pyntung ïa i u sma i, lei wanrah ki na ki miet ki bar jylla. Lei ni to nong bylla. Bylla ki shi bnai ar bnai, bylla ki shi taïew ar taïew, ki ïoh. Te kam te wan ka jingtung jingsma ha i kam shnong ka thaw. Te ïa nga ngai dang da ïoh dang phi por da dep. Em ki long bi katto katne. Pat nga lem em lang ha te por re. Da pynïoh ki da pynmih ki te media jong ki. Ba ki jingsih jingsma jong nga ïa katu. Dei i ma dei chip haduh katne ong kai ni jingjia jingsma i ne ki khon ki nat ka pateng jong ki jong ki ne. Ka jingsih naduh ki khloo ki jam, naduh sih naduh ka mariang ka lyer, naduh ki kum ki wah, naduh i dem e. Dei im chnong song u sai. Dei i kat ba toh, oi ka jan am ong, man am batai i, dei i sdiang i. Dei nga, ong i i wuro i toh i ka lai long ba i, kam ka nongrim hi um ka, u lai i na, naduh long Dolloi, bad secretary yong i la ka yong i. Hynrei da ïoh ïa kane man da ktah ko. Ïa ka imlang sahlang ïa ka miet ko. Ka la er kane ka um bam um dih ïa ka shnong ka thaw. Ka sngewbha u Kharun Deng Ram o ïa pyrshah phi ïa kane ka ECC. Ba da ïalam khmat kane mynta. Ba u im u pait u jaitbru yong i hapoh kane ka thaiñ yong kane ka elaka yong i. Wat kum shabar ka elaka la kamjooh. Haba ngi da hiar kane ka kop kam hiar thma. Ka kjut ba ka sam ka hiar kam hiar thma. Ïa ki khon ki kti, ïa ki paid ki hajar yong nga yong phi hapoh kane ka thaiñ yong elaka Sutnga. Katkam itu sngi nga da tip o, ka sñiaw o, ka jingkhana yong u chairman ïa ka shnong Musiem. Wa da ka em haduh 52 tylli. Pyndoh la 52 tylli u em ka kop kane ka Sutnga elaka. I da hong ïa shnong ini. Nto ding chong chnong ini. Kam ong tri wa si tnum nang wa rim la hok yut i siak lek i kam ki tngim shapoh krem. Mi ki tngim shalom i wa to chong shapoh krem. Nto ding chong shamadan. Mynta ïa ka jingsuk ka lyer ka khoit. Ïa de ka um bam um dih um miet. Ka jhur ka tor, kane ka hali ka tor, kane ka jingthung jingtep ïa nga phi. Mynta ïa i um miet um bha. Kane ïa de ka jhur ka phet de wa shi hajar. Hynrei wan ri te u dih biang i um, wa kjut, dih biang i, kata ka bam ka dih, wa ïoh kata ka lyer ka sih wa pynsih ïa nga ïa phi. Sorkar yong i waroh chani i ïa teng i ïa u Covid 19. Hynrei i nga samen hani ha madan na te teng ïa ïoh ne kjut u wa dei poi lyngba yong ini factory coke. Te kyrpad ïa i u paidbah, wi sngewbha ïa em ma jingkitkhlieh, nga khadiak khana ïa phi, nyngkong nga to wa leh luti ïa u coke. Nga mut i chna coke nyngkong shapoh elaka Sutnga. Awi ïa kyntien wa ong u khon ïa nga, ong u pa, me arem ma ïa khon me. Ïa ki pynkwah me po ka jingtim hadien na jingïap yong me, phi lawei yong i khynnah khian. To wa ar na te kwah ong, ïoh phi ini tre coke, ar sngewthuh i chah pynbeit i. Pynbeit i hini poi ei. Ini ama ong ktien yong rim, ini da toh ama jadu. Wi ïaleh i di bynta yong u paidbah, i khwan myntoi. Ini u em coke hapoh elaka yong i. Dang jai sngew phi kane khubor. Waroh wa da dep kyrkhu shuwa u Blai ïa ki. Ïa ki myntoi ïoh i kate coke. Hawa ini em na pyrdi yong ki. Em i waje i thied ïung thied sem. Em uwi na u heh i ama ECC da kylli bha i u expert yong u pollution ong u duh ar tylli hi. Awi phi ama elaka i ïut noh phi na to tho na tu lane i kariah noh phi i coke. Te sngap paidbah da phi di ïa wi kariah da i mo di coke mo. Te kwah ai kyrpad ïa i wa na liang yong i nongïalam yong sorkar yong i kynmaw phi to u Blai ïa jiak phi lyngba yong u paidbah leh atomon hynrei u Blai dei i noh phi. Te kyrpad ïa i lang waroh wa ini tre coke chintien ni klama Rajesh Adesh Mittal, तुम लोग हार खरीद कर सकता है, मगर दो चीज तुम लोग खरीद कर नहीं सकता है, सच्चाई और जनता को तुम लोग खरीद नहीं सकता है। सरकार खरीद करो, मगर इलाका का आदमी, तुम लोग अपना को अपना घर में रखने के लिए या अपना डिस्ट्रिक्ट, और ये तुम लोग मेरा बात सुनेगा। Sa pynduh pyndam ïa ki coke yong ki 15 tylli neitai. Neitai daw ki wad ïa ka lad ka luti wow wan ïoh ïoh chna ïa ki coke ki kheiñ ïa kane ka area. Man ngi bru ngi wa dang duna jingnang jingstad. Jan heini thaw ïoh ïa u leit kat wa ngait kat wa mon. U ïoh dei ïa ma, u ïoh dei coke ma. Paidbah nga ong ïa phi ni. Tylli tyllan to u hap pynïoh ïa ki. Ini thaw i wa buh u Blai, i wa chong ïa ki bymman pamen ïa i naduh mynnu. Ngam nu wan ïa ki coke ïa ki mynder. Ri wa u leh sih leh sang i. Naduh mynta u sngi paidbah ïeng chynrang. Dap chynrang ryngkat u Wynthai chynrang. Ïoh pynïoh noh kine. October snem 2020, i u da pyrshah. Haduh wa i wa da ngiah i tyngkhaiñ kam naduh u heh chnong. I bor pyrshah ïa ini coke factory. Tang te paidbah nga kyrpad ïa phi. Pait ïa ni nuksa wa i. Ama chnong i wa da dei te phi sio phi phi amno. Te i naduh te tarik wa da thung ïa nga am u rangbah chnong wa thymme lane u acting u heh chnong. Te ha jingïatoh wa chnong ïong i, i da pyrshah jur i ïa ini coke factory. Te wi ne ha jingïatoh wa ini coke factory wa em sa jan chnong i chariang Nongjri, chariang Setu. Ha jingïatoh ïoh NOC wi. To ha jingïatoh wi nongkitkam heh ka chnong i wa da dep. Ym em jingtip ha chnong. Ym em jingtip wat tang ïa i si ïong ka chnong leh. Wa leh ini kam. Tang te i am i dorbar chnong ryngkat u Pa Doloi wa da tyngkhaiñ i nongkitkam hapoh chnong ïong i dei bynta ini i coke factory. Nga kyrpad da liang sorkar leh. Wa ong sorkar wa ong ym hoi u daiñ dien da liang environment, ym hoi pynjot ïa khloo ïa kjam, lane ym hoi pynjot ïa ki khloo wah ïa khloo ïar. Da i am chnong i jngai i pyrkhat ïong i wa i wa heh leh jngai ki jingïoh ïong ki. Ka jia pan ma wa da phi paidbah wa heh jingïatoh wa ni. Te i am chnong wa da pyrkhat jngai i wa heh da liang luti ki. Wa i haduh wa je wanrah ïa crematorium ha chnong ïong i dei bynta environment. Te hini por wa ini nongchna coke ini trei coke wa am nu ïoh khmat i. Wa ki dang je wan i wanrah da jingsih hajan ha chnong ïong i. Hane por nga ong lada sorkar kheiñ ïa i bru khloo chini, i ne i ne i ap ita i bru khloo i. Lada kheiñ ïa sorkar i, wa i dei bru beit, i ne i ne i beit. Te nga kyrpad ïa u noh. At ane jingbun ïong i hapoh ïong i laka. Lada jia wa sorkar at sa skur. Nga ïoh ne wi ïa ne jingthoh wa ïoh. What solution? Last solution to u tyrnem. Bun ken khublei shibun shisha. Am kane ka jait kjut ka poi ha i khlem da khot mut ka khmat ïa ki 48 tylli ki coke ka poi ha ni i am u pait u bun u balang wa da pynshitom u i. Ka jingpynshitom u i dei dak i chin. Lada ïoh, lada leh phi ha ka por ter, sngewbha ïa ka population vote kat ka forest ne la pait da ïap i phrang, da ïap i ding. Da ha i bru wa ni khi wa ni. Lada dih la um, ka da poh da arhoi de, lada dih la um da jrong da arhoi de. Da i ka PHE i ïa ki tiar ki wa test kut kut shnong. I man da test ki um slap hoi de dih. Ka i a chnong poi i ki bru. So ka lyer le mesti na wi lada si lada ïoh ka chna baroh ka chat i a chnong to pynher i. Te nga ini ka message da liang ïong i hi am ka chnong la pyrsiang nga ong nga i ïa u waheh ïong i to ka district sngewbha i khang to i khang noh. Ym bai klam di sngewbha to i khang. Khang khyndiat phi nga ïoh paidbah ang i im. Sniawbhalang Dhar! Sniawbhalang Dhar! Sniawbhalang Dhar! State pollution back! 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 Conrad Sangma! Conrad Sangma! Ngi kwah! Ngi kwah! Ngi kwah! Ngi kwah! Ngi kwah! Ngi kwah! Pynduna! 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 Ngi kwah! Ngi demand! Ngi demand! Ngi demand! Ngi demand! Ngi demand! Ngi kwah! Rkiang waroh, rkiang waroh, ar suki. Peit sha jngai. Ngi kwah! Ngi kwah! Ngi kwah! Pynduna! Pynduna! Akor wan phi da ka jingthoh, sa ong im e, sa wan ïaklam phi ong i, 10 ngut e u lai. Te ba kata ka nongrim DC sa ïa phi. Plus COVID, plus DC wa toh u leh da dep leh u ro. Te ki kok ngam em COVID ne sar. Hamno ïa ïa khein COVID. Sar ham batai. Ham kok sar ngam don COVID. Ïa ngi u bai ba ngi don COVID. President, ngi kwah! Ngi kwah! Ngi kwah! Beh sha jngai! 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 Rkiang waroh! Rkiang waroh! Ngi kwah! Ngi kwah! Ngi kwah! Beh sha jngai! Beh sha jngai! Dorbar Shnong Mawlamliang wa i khih nongkong di bynta u pynduh ïa coke hi wa por wa sdang shuwa. Hi te por uwi na u dkhot u man Assistant Head Shnong ïong, shnong ïong i chak sek putok u. Hynrei ar pa em jingsngewthuh ïong phi. Ani nong paidbah ani reng phi jingsngewthuh wa kru. Kmen dap ra jingkmen na ïong i. Hynrei nga leh u Head Shnong da ïur, ïur hi te por. Hynrei Lada em ine i jingeh iwa da mad hi ni por leh, hynrei nga ong ïa phi, i dang ïa leh, lada ECC khut ada ïa jingumsnam, umsnam leh, shnong yong iwa ready ïa umsnam ni bynta ini. Ong ïa phi wa i jaitbynriew wa ïakhih, to a jaitbynriew wa im. Elaka i dang la khih o, to man o dang im. To khut ïa phi wa ïakhih, wa pynduh RMCT, OCT, wa pynduh waroh i ku em factory wa em ha elaka i. Wa ïada ïa health lane ïa jingkoit jingkhiah yong i. Are ma jingchun, are ma jing bichni ïano ïano trei coke, bun i lok i jor hi trei coke leh. Tang are mynsiem ïa mate, wa i kwah i ïoh lyer wa khuid he. Te klam khyndiat shaphang jingktah yong ini i kdem coke ïa i bru wa em hapoh chnong yong i lane hapoh elaka. I da ïoh phi jan di khmat yong phi hi lane di doh yong phi hi, ha wan de luti phi lang ba 4 kilo. Ha wan de luti phi lang ba 4 kilo lane lang ba cement lane lang ba nongjri, jan bun de phi. Sngew phi sma, sngew phi to jingktah hatu wa sih. Jo, nga samen na, man da poi hatu nga da em ka dok jut allergy. Nga mar poi hatu sun khlieh. Klang pria, i khmat da leh su, ta em allergy nga. I ki man ante, wa to iti coke, iti tdem wa mih da tu coke, ar to i tdem suda. Em jingsngewthuh bakla ha i lane jingpynbeit i, lang ba ni trei coke ong i tdem eh. Man ku i chajrong aram pher. Hynrei ku i chajrong tang i juh hi wi hiar chapoh. Lang ba u acid rain ta ïa u biang i. Tam nu kata ïa met ïa khat, met ïa kot ïa khiah yong i i bru. Man da ri ni ki ti tdem, le ti tdem chapoh u lang siong i. Ka elaka Sutnga to ka wa rit tam haduh katte katte. Ka ju ong i leh kini ki kyntien wa i ka jaitbru Hynñiewtrep Hynñiewskum, ka jaitbru Ri Pnar Khasi Pnar ka yong i, to ka jaitbru ko duna pait. Hynrei ïa khih ma cha, kam ong tu wa heh wa ong chwa. Dang ïa dat krat i pra i. Lane dang ïa dait ïa chrut i pra i. Pynïoh ka jingïa dait ïa chrut yong i. Pynïoh wa mih kini ki ngiah ïa mih paidbah kamni. Nto mani daw wa i, ym em ka jingïatoh pra i. Man nongchun i da i ïa i, hapoh ka elaka, hapoh ka chnong, bad hapoh ka ïung ka sem ka yong i. Hynno buh ïa ka pateng ka yong i. Hynno. To, chwa pynkut o. Sa khajar donhi. Nga u ong khamtam. Ïoh ba ïoh baroh shi katto ha kawi kawi ki thaw. Ki seng bhalang. Mih biang kyrchan ka. Mih biang kyrchan phi u paidbah. Hynno sinu VRB. Hynno VRB. Nga ong nga kam mine. Khajar. Ham sa pher ka elaka Sutnga klam o de wa che. Kani to ka jingchet kylla. Ki katto kani ki wa heh ïa phi. Nga kynmaw ba ïa. Ong ki ka elaka Sutnga ka me lad ki seng bhalang. Me lad ki seng bhalang u psiah ki hapoh pud u sam elaka. Hynrei nga ong kam mine la sa pher phi leh. Nga hei jong ïa nga. Kani to ka buit. Kani to ka buit yong ki katto katni. Kani to ka buit yong ki katto katni ki wa heh. Ïa u khñiat ki paidbah. Ïa u khñiat ki paidbah, ïa u khñiat ki khlam sur. Te kat da te, mih chaphrang, ka kyrpad da khamtam, ka Khliehriat. Ko man, ka bei, ka district headquarter ka yong i. Tip ba ïa. Nalor ka elaka Sutnga, ki wa jan chnong, ko chah ktah tam lini, to ka Narwan wa Khliehriat. Ka kyrpad ïa Khliehriat la sngewbha mih. Ïa u khut lang, ïa u paidbah. Khnang wa kani ka jingïaleh. Naba, ki elaka Sutnga ïaleh kyntoh du ïa ki. Sa phi ong phi ba ïaleh ki ïa ki. Ïaleh ki. Naba im im i pra thaiñ i. And polluted the environment, which is directly affecting the lives of man, we all. And it is said that I need not explain on the pollution caused to mankind, the vegetations that we are taking care of every day, to the soil, water bodies, and et cetera. We cannot imagine to what extent these stupid coke factories affecting us, and especially the air we breathe, it results to the different sicknesses of the people. Now, for example, I have kids, and all of us have children. Why? For a very short time, we take them out for outing. It results to coughing. it results to asthma. Why? One of the major reasons for that is because of the smoke that is coming out from coke factories. So, dear brothers and sisters, let us join hands unitedly to fight against, to put a pressure on the government to stop, to cease the functioning of coke factories, irrespective of those who get CTE and CTO as well. And moreover, when talk about employment generations, the capacity of these coke factories to generate employment to the people of Elaka of Sutnga, I tell you, dear government, it contributes nothing. Coke factories did no good at all to the place of Elaka Sutnga. It brings no development issue of such thing. So what to do? If coke factories did no good, bring no development to our place, I think the best result, the best answer is to stop the operating, the functioning of coke factories. Yes or no? Te kawei u ong ha shibit ka klam u DC u em burom yong i, u ong i, kaei ka kam kawa kwah phi i dep leh i. Ong u DC wa 10 tylli ki CTO dang ïoh thymme. Waroh, 31 tylli kita, le tylli ki CTE, 31 tylli ki dang apply ïa ka CTE. Kawa mut ka consent to establish. Lane kino kino ki karkhana ha Jowai u shna ki ïa ki karkhana u ïoh ki ïa ka CTE. Dep ne te da shna ki. Hynrei kaei kawa ong i klam u DC wa ong i sir kine ki 31 tylli. Phi la tip phi nga la tip, pollution tip phi. Dep ki shna dep te da apply ki ïa ka CTE. Kane toh man ko ka be-aiñ. Hynrei kaei kaei ka government halor u tip ba kine ym leh ba. Kata toh ka jingeh. Tip ba ko dep shna chwa ni bru. Hi jaka pynchitom ko ki katkam ka Air and Water Act. Toh u shna ki khlem ka bor. Pynban i ïoh i na ko ki ïa ki kot ki sla. Ong u DC i phi pan phi pyrshah phi. Ong u pyrshah phi ïa kane coke ba toh illegal. I ong i im tip u bit sang government do kata kata. Heno ka aiñ ka wi phi pynman legal ïa ki coke factory hapoh ki thaw sah jong ki shnong ki thaw. Ka Supreme Court da ong ko wa ki hazardous industry should not be allowed or give permission to establish near or in the human habitation area. Ong ka Supreme Court wa kine ki hazardous industry, ym ye ki u shna, ka sorkar ym ye ka u e permission ki ha jan ki shnong ki thaw lane hapoh shnong ki thaw. Ngam tip u peit ka government haduh katta katta ym tip ko pynman ko halor i aiñ yong ka Supreme Court. So kawei ong ka Supreme Court ong ka hok, ka ong ka right to pollution free environment, da pynman ki ka kam ka right yong ka Article 21 ka ong ka right to life. Ni te lada em kine ki coke to man i kata ka hok yong i to i kut chwa. Nga ong ïa phi ki khon ka khynroo yong ka elaka. Kane to ka khubor kwah i cha ki tre coke. Ki khon khynroo yong ka elaka to ki khon ki wa met sning bha ïa ka bei u pa ïa ki waheh. Da ki phaw snem chadien da dep chim hi ïa ka um. Ym ïoh um de hi hapoh elaka ngi. Da ki phaw snem chadien da dep chim hi ïa ka khyndaw ka wa mih da tang phlang. I suki kam ki khynroo yong ka elaka, dei u burom i ong i, ïoh lehse em ka jingthmu ka wa pynpyrkhat phi mynta i khon i nat. Hynrei ka jingsuki ka yong ki khon khynroo, hynrei ïa ka jing em akor ka yong ki khon khynroo yong ka elaka, shim noh phi ïa ka bu, kato shim noh phi wat ïa ka lyer leh. Ka um ka khyndaw wa ka lyer, to kine ki atiar ki wa je u bru im. Ki wa ong ki basic component for survival. Da duh ïa ka um, da duh ïa ka khyndaw, kata u shim noh phi sa ka lyer. Nga ong nga, ka jingïaleh, nto i ïaleh ïa phi ki tre coke ki wa pra jan shnong pra thaw i, lane ïaleh ïa phi kita ki waheh ki yong i, hynrei ka jingïaleh Mo ïa praw i to sang i phim to ki bru ko be phi ko sian em kam ki jingsngewthuh eh. Ong ki sorkar phi ki nongïalam ïa ka EC u e phi ka security. U e phi da ki pulit ki dai phi nga ong a ki bru hapoh ki bru ïong i hapoh Elaka Sutnga mto ki u sih. Em kam ki ka jingsngewthuh don hi. Ni te daw kyrmen a wa sa kane ka rally daw em ka jingsngewthuh ka ïong ki. Tip i daw em ki ha ka group ki trei coke. Hynrei tip i wa 95% ka sngewthuh ïa ka jingeh. Hynrei ka jingïaleh ïong ki katne u in hi jingïaleh ki ïa ka jingsarong ym dei ïa kata ka coke. Te i ka sngewsih wa i ka jingïaleh ym toh pyrshah ïa phi, i ka jingïaleh toh pyrshah ïa ka government, pyrshah ïa kitu ki dkhar kiwa pynbeit ïa phi. Ïaleh em ka jingkylli, jong ba kylli jingkylli, ïa ki poi 50 tylli coke poi Elaka Sutnga. Ïa jong ba jingkylli. Iwa da chah noh, chah kynjat da byrni, iwa da chah kynjat na Ramchal. Scan ni ïa, scan i bru em ha bor. Dep scan ong hynno lehnoh ïa kani, ong lehnoh ka Elaka Sutnga tong em i nongpyrshah. Ni te daw khot khynroo hadien ba ïoh ïa jingeh. Ong khot khynroo wa i dei burom hap ïa mih i eh i kam i jam. Ki pastor, ki doktor, ki engineer waroh i dei eh i kam. I leh ïa ni kam am bam duna shuh 6 bnai. Nga ong aba hadien wa 2021, 20 siam i shibun i te nong dairy iwa duh ap tu jingmut hi na elaka ong i. U Kiang Nangbah kham 62 ïa u Kiang Nangbah. Dei ba u long Sutnga. Him u ki sbai rupa ïong u phareng wan synshar wan bor. Hadien atu ni snem ate yoi rai bi ïong long Sutnga rai mo ïu heng i. Rai bi ïong long Sutnga nong dairy to i waroh khynroo to ïeng rangbah i wa pynbiar na ka chi syndon. O sa suk do i hadien na tu rally le tarik. Wa ong no minister, u defense minister. Arba ko tu i waroh da yoi. I lada wan ki bru chi i apply ki SWA, apply ki kot sla, da biang ki kot ka sla. Ong ki de kot sla ong ki wa, da biang ki ka NOC, da biang ki ka NOC Turoi de chnong. Ka mut jmut ka NOC ïong ki rangbah chnong, wa ka NOC ïong ki Doloi ka mut than bor bha la. Te jingmut ngi ki u khang to ïoh ki NOC na ka chnong, wa ka na ki Doloi. Kate to jubab ïong sorkar. Nga ong ha ka wi, mynstep waroh rangbah chnong withdraw ki NOC. Ïoh ïoh, waroh elaka withdraw ki NOC. Hato ka sorkar u sngap mo, ngai ko mo, ngai ko mo, ïoh phi ïoh, ïoh phi ïoh ka sorkar, ïoh ngut ïoh i preng ka. Waroh da bong ito sngi lam siang ong rangbah chnong withdraw NOC, waroh rak ti rangbah chnong withdraw NOC, halor i kyndon wa biang. Elaka da withdraw NOC halor i kyndon wa biang. Ïa pait, ïa phi ïoh, ha ha ïoh phi, tangwit pre miaw. I nongsynshar ha por. Da ong sibia da ong biang i, i dilip hui ni pha jing ïa memorandum i buh i sa sorkar ong illegal. Pynshi biang i ne. Hynrei, wat siam i. Wa ino ino i ba buh i memorandum aram pure i. Por pure i por buh ïa a wi memorandum ïa ong i pyrshah i waroh establishment a jingshna ïa coke. Pynman dur ïa ka illegal. 4 kilo khnai phi jingthok jingseler ïong dkhar. 4 kilo na mynta ïong NOC ong i ka ba NOC na ka shnong 4 kilo. Mana sna 4 kilo, mana poi habi bynta hi jingkylli e sorkar ki the nearest human habitation thoh i Khliehriat. 4 kilo commercial place. Ai ka u phylla tu ong u minister wa pa ïa SWA ong wa i hadien ïoh i kot i sla na ki shnong ne te daw i ka SWA. Just shnong kita ka shnong thang ïa ta. Just sngew phi te, ju sngew phi te shnong ong i Pahlavi. Nga da pyrshang nga wan ba ïoh em sih em sha Vietnam, hapoh China, hato still em. Hynrei lut lut i kyrchan wa ong iwa to lyngba i kot sla yong i chnong. Hynrei sa wi leh e khublei ïa baroh i chnong, itu i rangbah chnong iwa i khlem pyntip ïa i si bun i sa kynjat. I khublei ïa chnong Lelat, te kynjat rangbah chnong i chipot li NOC. Khlem i si. Ong nga pollution, ong nga elaka, lada ini coke hap i hapoh chnong, atu chnong i, jio i NOC. Hynrei i coke hap hatlo de Lelat. Tang ka government pdiang ba. Tar mo dur ka bit sang government don di sang sa. Wat la ngam poi pyrkhat ban bun briew doh katne. Te nga trai ngi la ïohsngew ïa kiei kiei ki jingpynsngew jong phi na ka liang ki nongshong shnong jong ka elaka Sutnga. Te ka dei kaei kaei ba na ka liang jong ngi na ka administration ruh ngin sa pynsngew ïa kine kiei kiei baroh sha ka sorkar. Namar kan leh kaba donkam. Shu ka por nga kyrpad ïa kine ki nongmihkhmat kiba ïalam ïa kane ka rally ban ai katto katne ka jingthoh ruh mo. Khnang ba kan long officially namar ka rally kan long tang kawei ka lum briew kumne ban pynsngew. Hynrei ngi donkam ruh ki jingthoh officially khnang ba ngi lah ban forward pat sha government. Te paidbah, sngewbha ban ïaleh da ka jingjaid jai, khublei shibun na ka jingleh jaid jai jong phi ruh baroh. Kumjuh ruh ha kane ka por ba dei ka covid situation nga shim kane ka kabu ba phin ïa husiar bha. Ba kan ym don kano kano ka jingjia kaba ktah ïa ka jingkoit jingkhiah. Ka jingkren ba khadduh, jingkren ba khadduh ka long pynsngew ïa kaei kaba phi la pynsngew ha ka jingthoh jong phi baroh. Bad na ka liang jong nga na ka district administration ngin forward sha government ba kan leh kaba donkam. Khublei. Bad na ka liang jong ngi kum ki khun jong ka elaka Sutnga baroh kawei. Ba hadien ba phi la ïohi la jong ki khmat ba ngi la pynkhreh ïa ka memorandum ka jong ngi ïa kaba nai ha ka kti ka jong sir na ka bynta ban pynduh noh ïa kine ki coke factory kiba don hapoh jong ka elaka ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por ngi ai ïa ka por na ka bynta jong ka district administrative jong ngi kaba don hapoh jong ka Khliehriat East Jaintia ka jong ngi. Ba kum ki khun jong ka elaka naduh nangta da Mawpala ba ngi kwah ba hapoh jong kane ka shi taïew ngin ïoh ïa ka khubor na ka shuki jong sir lyngba ka government ban khang lut ïa ki coke factory kiba don hapoh jong ka. Sa kawei lada kane kam treikam kum u nongïalam bad kum u nongïalam balang ha kane ka por nga kren da kaba shlur ryngkat bad ki nongïalam jong ngi baroh kiba don kti ha kane ka kam ban pynkhih ban ïalum ïa phi kum u paidbah. Da kawei ka sur lada ka sorkar kam leh kum ki khun jong ka elaka ngin sa mih da ka bor ban leh ïa kine ki coke factory. Rah kti. Khublei shibun. I ka nyngkong hi wa toh wa tip iwa kine ki coke hi wa 31 tylli ki coke kiwa apply ïa ka CTE na ka MSPCB, ki coke wa dep shna. Hynrei katkam ka aiñ hi kam shah ko ïa kine kino kino ki industries u shna shuwa ki dep dep apply ïa ka CTE. Hynrei wat katte leh ka jingtip ïa ka sorkar kam em him action ka, ym em khang ko ki, ym em ka leh ki ka yi ka yi leh ha wa toh ïa kate. Te ka ar hi wa ka yi ka jingkhyrniat ïong i wa toh wa ong sorkar wa da ïoh CTO kine ki karkhana man ki toh u man yi ki u kreh na. Hynrei chiam iwa shibun ki loopholes ne ki jingduna na ka liang sorkar leh hapoh ki department ki pher pher, hadien wa ïoh ïa ki FIR baroh na katkam ka jingemkam ïong i, wa chiam iwa ym em lai katkam ka aiñ, hynrei kine CTO ong kiwa man ïoh CTO kreh i te man ko kawa be-aiñ. Ne te da i, iwa kitu ki CTO leh i hap khang noh i, wa demand noh i khang i. Ka khadduh hi i ym em kwah iwa kate ka CTO ne ka CTE, kam ka ong i ma, ka question of legalization, man ym yi ko man da lei lei hajan hapoh elaka i namar ka aiñ leh em shah ko ïa kate. Wat ka Supreme Court leh da batai bha ko ïa kate. Ngi bha wa kine ki hazardous industries, man ma kane hap ko ha ka first schedule ïong ka Factories Act, mane ïa wa da hap ko ha ka hazardous process, Ka man ko leh ka very dangerous and high risk factory. Ai wa haduh u bnai March wa ïoh ki RTI, wa em du 12 tylli hi ki ïoh ïa ki CTE, CTO. Wa mut na ki 12, hynñiew tylli toh man ki CTE, hynriew tylli man ki CTO. Hynrei hadien wa ïakhih i leh dang ku biang sa kawi, ka em ki 13 tylli te waroh. Mut nini 13 jingmut hapdeng ki i kita kiwa ïoh CTO mynshwa toh hynriew tylli kata da ku i la man ki 10 tylli. Kita ki sa le tylli ki bym pu ïoh CTO te man em ki CTE. Ni te daw kini ka jingïapher wa toh ka saw tylli ki CTO ku ki wa ka CTE ku kawi. Ta ni te daw man haduh hadien wa ïakhih i man kata toh ka jingmih na ni ka jingïohi ka jingchem. I hapoh East Jaintia i da em ka jingshitom kawa eh bha ha wa ïatoh ïa ki khyndaw ka jiap. Ni ka war leh wa da em hi ka jingïatoh wa ka um bam um dih. Hynrei barabor hi i hapoh elaka hi wa i ju em i kani ka rain water harvestment. Jingmut i ju u pynemkam leh ka um dih um bam lyngba ka um slap. Hynrei ka i ka jingeh kata wa ong iwa ka government to pyrkhat wa kini namar kini ki coke pynmih ïa ki particulated matters, kini ki asi carbonic acid, kiwa pynma wa im em je pynemkam ïa ka um. Ka wi leh ka government hi ha kani ka por leh wa kyrpad ïa ka government to ïa kam kini karkhana to beh noh ki. Ne em kam ne em thaw than ka government rah noh ki se kwah ong ka hynrei to hapoh elaka.